Kajing kublai step na kabenta jong pi iwei pe iwei ki basngap bat ki beshash kor ya ki kumor ki bawalam sapi lingba jong good news tv lingba jong ka jing sing samla kgp sinot sep ngi ban ngi ai kublai ru ya pi ha ka kerteng ka bathiang bat ka badan bortam ka jong try bat unong pen em jongi uji sukres ki paramensim bat ki parlok baro ngi em ha ki sngi ki por ki bangi sakhi ye ki jingja ki bakhla ki bami bat ki bapelong ru ye ki jingmut ki jing perkhat ke jongi bakin thnam bat bakin ki phalo hapo jongi hapeng ka jingbun kam ka bangi wat ye ka jingsuk ni kumle ye ka ei ka bapen sngosi kala ye la ka jong ka jing em la ni ki weiru ka wanra ye ka jing thurumur ha ka jinglong ka jing em ka jongi ka wanra ru ye ka jing bombrenti ha ki ei ki bangi le ne ha ki ei ka bangi pen pau shaki wei pat ha ka bakum kata ka jinglong ki bor jong ka jingdum ru ki le ye ka bantan lani ye ka ban pen hiar arsut ye ka jing em ka jongi pat kham tam e ha ka jing dei ka jongi bar bulai u shaitan kum unong ye le persha jong ka jing em ka jongi ki banget hau Jesus Christ u ap kum using u bakerhu hakidong bat hakila ban kni ken that no ye ka jing em ka jongi bat ye ka jinget ka jongi ba un muyo ban ngoi tali no li si don na pedeng jongi ke badon hapadeng ka bakum kanika khap ni ki bedang don hakiting am ka jong usatan ka e ke bapelong yang ikumta isingila ban keli yo bangi klet ban pikir ila ka jong ka jing em haka baka jingjot bat ka jing babe kin sawan lap ye ka jing em ka jongi ka phang padeng ka banga bu leng ba jong ka step ka long ka jinglong adekar ka jinglong adekar ye ka bangala shim ye ka nongrim ka jong ka na ka shiti ka bening kong ka jong petrus ka nong ka basan ka dikhot ka bapra bat ki tien ka jong blay ki ba ong tu pinle adekar tu pinye sharai na bauta unong yele jong pi wo soitan ko musing bakurhu uyat keleng udawat knang ya unu ru ba unyo ngut teli ki paramensim ke bakodor ka jinglong adekar ka long ka jinglong ka bahusiar ka long ka jinglong ka bangi ha banda pet dak pikir bha bat bangin khmi bat sumar bha ya la ka jong ka jing em bat bangin te lakam ya ka rukom em ba ye ka rukom long ka jongi kum ki kristan ka jinglong adekar ka de ka jinglong jing em ka bangi pikir ha ka yat ka yang ka kren ka khana ka trei ka ta pat kham tam e ha ka jing dei ka jongi pat bulai ka jing em adekar ka de ka jing em ka bangin la banyat ha ka lenti jong ka hok bat jong ka jing shisha ka ba klem sha pen thami ni sha ka jat no ha ki ki jong ka ni ka prathai ki paramensim ki don tribun ki benta ki bakum ki kristan ngin ki bahikai ngi kum ki kristan bangin long ki adekar ha ka ni ka pateng ka bangi ngi em menta laiteli ki benta ki bangawan ra ha ka ni ka por ki long ka benta ka baning kong ka jinglong adekar ha ka jing em ka bate brio ka bate blai ka jinglong adekar ha ka jing em ka bate brio ka bate blai kum ki kristan ka jing em ka bate brio ka bate blai ka de ka jing em ka bangi tip yaladi ning kong bat ya ka dor jong ka jing dei ka jongi ha pedeng jongi bat ki wei bat ha pedeng ka jing dei ka jongi padu blai kani ka penla yangi bangin ye bangin buram bat bangin shep ting ro yo blai ubalong nong thau bat unong pelong ujongi kajing long adekar hakani ka benta kamut bangin khmi bayo ngile ya ka nu ka bangin buram shu ningim pen pau shu ye ka jing it ka jongi la ka long haka ktien ka thalien la ka long haka kam ka jam ka bangi ngile bat la ka long na ka benta pat la ka long ye ki belasan ni ye ki bidang rit ka jing em ka ba adekar ka de ka jing em ka bari ya ka buram ka bari ya ka akwar ka de ka jing em ka ba ki jing sneng ki jing hikai ke bangi yo na ki kme ki pa ka jongi ki long ki jing hikai ke ba kodor ki bangi bat khak ya ki ha ka jing em ka jongi bat kumjur ho ya ki jing hikai na ka ktien ka jong blai ka benta ka ba ar ka jing long adekar ha ka bam ka di ka jing long adekar ha ka bam ka di habangi phai ya kini gisngi ki por ke bementa ngi yu i ye ka jingbom long adekar jong ki brio ha kani ke benta ka jingbom long adekar jong ki brio ha ka rukom bam ka rukom di ka jong ki
Ngiu i ka jing roi ba ka jing jelai jong ki jat jing di ki bas niu la ka long ka kian ki kenja ani ki drugs ba ki wei pa ki wei ki jing di ki bakta tang ye ka jing kwat ka jing khia ka jongi ndre ye ka jing long ka jing em ka jongi pa ye ka perkhat ka perdan ka jongi rukum jo ka wan ra ru ye ka jing jot ye ka jing pra ha ki long yeng ki long sem ka jongi ka wan ra ye ka jing jot ka jing pra ha ka emlang ka sa lang ka jongi wat ki mi ru ki jing sniu ki babun jat ka jing tu ka jing thiem ka yesho ka yadat ka jing yap nyap i wei bat ka ta ru kham tam e ka jing long ka ba jamin sim ka jongi ka jing yadai ka jongi badu blai bat ka benta ka balai ka jing long adakar ha ka jing yadai ka jongi badu blai ka jing long adakar ha ka jing yadai badu blai ka siti se kinong kolosai ka nong ka ba ar ka dukhat ka ba pra ka ong tu sumar phi yo don uno uban rong luti ya phi dala ka jing start per thai badala ka jing suko badaka jing suko ar ka bathala ka bakum ka ni ka pateng jong ki brio ka bakum ka jing hikai jong ka per thai te om ka bakum ukres ni emru agini kisngi ki baki jing hikai ki babakla ki mi bat ki ban bakla no ye ka jing nyat badi ka jing sngotu ko jongi ye oblei badi ka ktien ka jong oblei kumta ki don ki bala phet no la ni ki bala mi no na ka balang bat ki ba pen singai no ye la di na ki emlang ka salang bat na oblei hi na marda ka jing start jong ni ka perthai ka bala syukor ka bala ringpa ye ki badi ka jinget ka baki don oblei namar kata ka don kam yingi bingin tai ye ki duan haki ying ki sem ke jongi banya selok lem bat ublei klem da klet ye ke jing shakri ke jongi haki ying ka bakentang ke jong ublei ka bangi yo ye ke jing kai ki bantai ye ke jingat badi ke jing dei ke jongi bat ublei ka jing along adakar haka jing dei ke jongi bat ublei ka long ka jing long ka bangi haban pikir bayo ngi sha rong no dan ni ngi sha lukti no haki e ke jong ka perthai ani kita ki rong phong ki bakani ka perthai ka terwa da ka bangi klet no ye oblei ku balong nong yalam padu nong beten haka jing em ka jongi ki paramin sim bat ki parlok paro ki besngap yang ni ku bo lembaga ni step ka shiti ka jong pol shekinong ephesus kal nong ka basan ka khat ka bakhatsan ka tukmi bha te kum no phiyan kum ki bom stan ndrei kum ki bastan da ka basius pa no ye ki por da ba ki ne ki sngi ki long ki basnio kani ka kubor ka khat yangi sha ka jinglong adakar kum ki kristan bangin long ki bastan bangin pet bnia yala ka jong ka jing em lim dangim long ki ba adakar ka jing em ka jongi ngin sha luti no hakata ka jing em ka bate briu ka bate blai ka jongi ngin sha luti no hakaru kombam karu komdi ka jongi ban ngin sha luti no haka jing dei ka jongi badu blai haki bor jong ka ni ka perthai ki bantu no wat ye ka jinget ka bangi don bat ban pelong ro ye ka ban ya lam bakla yangi na ka te ka lenti ka bu trai ukwa yangi bangin yat namar kata tungin pet da pikir yala ka jong ka jing em padi ki saudon saukun ki ba ngi don haka jing em ka jongi ba yo ngi sha kenting no haka jing snio jong ka ni ka perthai ubleun kur khu ubleun yarap na ka benta jongi lingba jong ko khubor ka ba hikai yangi saphang ka jinglong ka ba dekar ya ka bangin la ya ka bangin pikir yala ka jong ka jing em pat kham tam haka jing dei ka jongi ba dublei ubleun kur khu na ka benta ka buram ka jongu amen in pendam ho blei ka jing duai ublei ba ukpa jungi ba beneng kamni try lem ba jungi ni step ka ba menta ni wan ni ka ban pau kmat ka khat ka jing snei ka jong ma ban aingo i making ko pa ba me penyo hangi ka ni ka sngi ka bangin la king ko try jisu ban dan happening ka jing ku ka jong ma bat bangi yu i king ko pa ye ka jing pharnai jong ka ni ka sngi ka ba dap lu da ka buram ka jong ma isnei au blei ye ka ba melong ring kat lam bat ngi lem ba jungi ni ka sngi patukar khuru ko pa ye ka ni ka por ka bangi yo ban ye sulok lem ba ka tien ka jong ma ka ba hikai ngi ye ka jing long adakar ha ka jing em ha ka jing ya lenti ka jongi ya rap king ko pa na ka benta ka jing em ka jongi bangila banyat ha ka jing em ka ba tebriu ka ba teblai ka jing em ka bangiri ya ka buram ka akor ka jing em ka ba
ngi long adekar ha karukam bam karukam di kejongi ka bangin omye khle lang bat ki e ke jong ni ka prathai ndre bangin ya bat bangin le e ke ban pen sngo bha ya ma bat ka jing em ka bangin long adekaro ha ka jing dei ka jing i baru play bangin om sha luti ha ki bor jong ka jing dom try rap na ka banta jongi ya rap na ka banta jong ki tu king ko try ki bala sedang ban ngap haki ke jong ni ka berthai bakin la king ko try jisu baling ba jong ni ka step kin pen thamai la ka jong ka jing em baki laban em ye ka ka jing em ka baki fikir ye ka baki nya chakmat da ka jing ya linti ka baki pet chame u jisu badu nong pen em u jongi isne obale ye ka bamen kur ku ngi lamba jong ni ka sngi badi ka jing ya linti ka jongi na baki ni baro ipan ngi dam ya ngo ka ting jisu pen em amen